kan long ka jing mentoi ka bakraw na ka banta ki khun samla ka themri Bhoi ha ka ba menta ka sngi ka khanri utri unai lur kilayo ban wanra bat sedang ka skill Meghalaya scheme Nongpoh di Bhoi district ya ka bala sedang lengba ka we ka shlem ai jing kai computer ya ka bala tip kum ka El-Elyon institute kumban shuban tip ka skill Meghalaya scheme ka de ka we na ki scheme ka ban ai jing mentoi shiki khun samla ha ka jilla bakin yeng halaki jong ki kijan mat ban seng kam la jong hakum ka ni ka jukurdu kam kurdu jang ya kani ka scheme la wanra bat bay tengka da ka sorkar jela lembaga Meghalaya State Skill Development Society. Hakani ka singi la yo ruban penrung kerteng ki khun samla puli bat haswa ka jing penrung ka kerteng la penlong shwa ka jing yalang ka ba lingkot ban batai benya shiki samla puli ha ka baya dei bat kani ka scheme ya ka bala batai da uba mar bhabak nongbri uba dei skill development officer bat la don lang ban aimen sim shu ki khun samla da uba chorus marwen kumu kongsan usamla sain kupar singkli uba dei director jong ka El-Elyon institute ka samla miracle lapang lembat kinong hikai bat ki khanna puli jong ka tei ka shlam Banta jumpi isamla kemudian hilang sang kemudian non garanti sakman panuan seperti explore dan lebih sibun ke adventure life jumpi tambah kumbal kalau tai sa sibun ke ini jing mentoy yo what sini ka ba pio e kamu de ba mentoy kamu bam pio kali ka bhatam hari jing jumpi la kali ha no kalian pi hati por jangi mensua hangni Nongpoh ngim don computer por pas metrik naik kupra don computer class don computer school kay banginang taga type writer adin banglit mass media ngam tip kay computer ngam tip kay keyboard ngam tip kay mouse ngam tip tu perlok on UPS ngaron on CPU ngaron ki kan ko tayo ba jige ak por jige por minta par ko kadon hakti jimpi kadon po mobile ki apps ki ba kaya ba la banwan jingtir la banwan ipat lara kimla lam kita bila sim jingira na institute la banwan institute kaya ba la kamtam El-Elyon kali ko institute ba na ai jingiro bang la jetre la ro ki ha ka banta ka media sales mo ba ni ai jikai ki ka to ni kuna paklami nang la don ki feel but rei ka ba ko samtam ha jingim jopi pilih don la ka jong vision la ka jong jing thu la piwan ha kani ke training na ka banta ke na ka banta pin doi lani na ka banta ba visual tang na tulu kai ka por na ka banta ba pin don ke ke ding le khap don ke chitu na ka banta ya la de namar ha kani upor theng ong pin don kam ban ben ye no no pin don kam ban ben sarkar pin don kam ban ben ye no no le de no pi tala de de Mendagasi hapo kani ka Bhoi district dengi yo ban sedang ya kani ka data entry kaba kilie lingba kanika El-Elyon institute dia kanika training they kalau fully funded by the government of Meghalaya the office jong MSSDS they under kanika scheme skill Meghalaya the kanika scheme skill Meghalaya de kadi kaba ngi kwa banirap ya ki youth ki jongi mo ngi kwa banirap ya ki youth tingi kwa ba longin ayaki ki platform mo ngin ai ki platform ngin ai ki ni ki training ba kin le ai ken ba kin sedang ai bat ka jing em jong ki kin sedang ai ba kin trei hi ki kam te kanika scheme skill Meghalaya menta kalong ba ngi hangnia pori Bhoi district de ngidang sedang oi ngidang sedang tang ba hakini ki benang wan ngin sedang bon shusho ki kenja training ngi kwa ban wan ra shusho ken te katkum kajing lab kajungi kalong ba ki khana jong kanika district de ki don bon ba ka potential laki ki don bon ba kajing kwa jong ki tang ba kabangi so si pada kalong ba kamdon ki kata kalat ya ki bakin le ya ki ni ki eken te lingba kanika scheme ngi kwa banirap ya kata ken ngi kwa banirap ya ki bakin le ya eken bat ka bakajing em ka jong ki ken te kata kanika ka em ding jong lingba jong kanika scheme ken ka skill Meghalaya te mendakas ngi sedang hang ne po El-Elyon institute de kanika data entry de nang ne ngi das kat bangi dang ya nang ne shakmat ngi kwa ba kini ki khana ro kin yo jing mentoy shu kin yo jing mentoy shu kin yet shu ki jing tep kin sedang kin shu ya ki kam la jong ken kamta